Hadien ka jingklat no jong ka kong penche bare ha MCH Hospital Juwai ka kong beautiful bare kala ujor sendan da ka FIR persya ki doktor bat nos jong ka te ka hospital sorkar halor ka jingkan no le torti bat ka jimbam ai ka jing sumar ka babiang bat depor ya ka kong penche kat ba ka dang im ha kan ka slap perthei ya kan ka FIR la ujor ha u officer in charge ka Juwai police station ha ka santrik jelio Ki pulit ke district hadian bakila yop diang ya kajing ujor mar kila lecha MCH Hospital ban shimti ya kamet jonga kong penche na kabenta ban penkit sha Juwai Civil Hospital ya long ban le ya ka postmortem. Kum ka FIR ka kong beautiful bare kala keno bakate ka hospital kadan ya ka history jong ka jingbam shim kya ha ka liang ka koi ka kya watla ka de ka jaka sumar ka bala penya da ka sorkar shu ka kong bare ha ka FIR kala kentui ki bor jong ka an ban tokit benia halur ka jingbam la jong ka hospital ban a jing sumar ha ka por ka babiang ka jingbam shim kya ha ka liang ka koi ka kya bat ka jing le klem akor jong ka hospital ka baju jia man ka por nang banya da na ka jing du ki men simbrio La ban penkan mau ko kong penche bare lai pinyos nam rta na kasnong Jalapet East Giant Hills District kalawan sha MCH Hospital ha kalai trik jilio da ka jing thungu ban kha khun henry na ka daw jong ka jing jor ka jing place nam ha ka jan miet jong ka south trik jilio kala khlat no ha ka por khandai sting men miet ringkat bat iklung ha po